Kani ka open chat la ban saindur ya kalau we jong ka em jong mano dan interest ha ka biade ban kentiu ya kayo kot bat ka im lang salang balai ngong tangan pen EAP ya ki katto ka next step ki ba ma phiro phila ban le da ka basuk lada pi page bha pule bha practice ba hang ne po open chat tingan pen ka we ka nuksa hang ne sa perkhat ma phi ki ram na me phi Benta ladangin perkat hak biade bat ka Mariang. Ka jingklo jong ka Mariang nakawai kapor syakawai kapor kala nang increase ka bamut kala nang shit. Ti da ka jing shit jong ne ka Mariang ka don jing mai kalawai jong ki paiba ha ka perthai bro kawai. Ti langi red bor langi klein bor ngila banyachim benta ban yada ya kata ka jikloid da ka bangin persang ban tungbon kideng tingai baro ngidon interest ban tungdeng ban penjerngam ya ka Mariang namar ngin sayo ya ka er ka bakoj ban ngin sayo ya ka jingko jikia timentang dengan pen I kumno pinle ba pinya trekam bat ka open chat hak bede bat kam tungdeng tikane kade ka dur ka ba adoption hakawai ke jaka ke bangikot kepung jerngam smart farming and tourism center apa jong ka chlong reskiong sior di menta phila banto hangne hak tu kedur ke bala adoption da ka baong thọ cắt bas ngobet ma phi ban thọ na ka ban ta ban ai information sik pe ba ki so thu ya ka jing mut jong ka ta ka ba phi thọ tong en thọ hang ne ka jing la jong ni ban pen jerngam biang ya ka sao dong sao kun kan ya rap ya ki pai ba ban yo ka ler khoi tongan persang ban ya thung ding to ngin ya per sang ban thung no da ki ding ha baro ki jaka ba lại ban yo sembai ding ban yo sem bai ding sa wan thiết na pung jerngam I ketu kade kerkom Silaban thọ ka no ka jik thọ ka basobet ma phi tang ba ngapan I da ketu nuksa namar hang ne apung jerngam menta kila sedang ya gane ka project thung ding bat kila don ki deng sampai ban di ki pai ba bakin yo ban thung ha ki chaka balai tinda phla dep tho ya to phila ban tho kum to phila ban chen ki dak ka pimon pli phila ban chen ta phila ban airong na kano karong ka pamon ma phi airong kumno ro ka pyang bai change color kat sobet ma phi bai kano karong kham ya ham tu
to pila ban ai kano suni ne supen i rai dei ma phi ban ai kano karang to di kita to nomor ba kecing ma jong kamar yang lada selen kalong ke ba la bandan jing ma lada selen pha kamar yang ke bamut en ai dah ketu ke warning la ban penha kini kita ai dah kita ke pel Jela ban khang penha syuk kentian tu pila ban edit ket bamon antasa save pila ban send share tu jeng tho jeng pi kat sebab pi mod ban share pila ban bu status kani kadai ke passion mo kanu no kam ko pi don interest pila ban ngai akta mo kat bamut ham sem jong pi kalong di menta kani kadai ka open chat account lada pila don ya kani ko open chat account kamut hang ne open chat account pila ban pentrai kam na kabata ki kam hak bede bat khayi patang di jeng di thet jeng thet ya kran perlok lane lom ya ki pisa ki kran ki daily kran bat ka ba kongsan phang kan ka crypto addiction pila ban yo nang ne na po open chat leng ba ki perlok ki ba phia trelang ti pe yang ne ka ne ka open chat ka ba ka open chat jangan rengan ngan push business po pung jerngam tingila ban pej hang ne kitre yu kine ki pung jerngam ton pej ma tikane di jaka baki snai kata ka pungjerngam smart farming an tourism center tihang ne snang diskiang siar kidan ki jaka ki balong maukro ki ba itnat ba ban lek pek kum ban lek chngo na ka bata ban ram yeladi tong nya pek kum no ka pen I kaneka channel top tong ki mau sudah tuskak iam berlada pilek la ban yai ban yu hakini ki mau ban jom hakini ki mau batkan bampor kumba sikenta lane arkenta nomor bakai cengai phak ka mau kro koram de ka dau ki ong ka mau kro tourism center kaba mujawa manom no bawan ne baso tenat sudah nomor ba kini ki jaka ki ba itnat ki baso tenat bat kira bahas phang koi khia unda phiwan bat pek kini jaka de lo ta kanorem nipo sakaneka pungjerngam channel na kamtaban ilang ki babon ti amde tangkat to tangan pen ip lada pidai kinong rem pila ban ri kisniang tanya pek hang ne hapo jongkane ka project sniang la ban lada phiri sniang pila ban pos hang ne hapo open chat ya bon teli kisniang pila ban truadi hang ne open chat kumba truadi hayo namar ba kane ka open chat kan trikam
baru arab sau kan taj sin ba pila pos ma phi ka kam ko ba phi bo tikne gide siniang bari mangi senang reskiang busion ban kila nang bon sari de hajar tali mar dai bang ri tang we hang ne ki don na kan hon pan ri siniang bat ban penroy kam tarap karyang bat kari diri Belajar ngai la yo idea matangan pen isi ki masih hang ne ro ngiri masih po senong yang sior nang ba kan ka pung jerngam smart farming an aquators an tourism center kidon ki masih kidon ki bari masih nak ta ban yo poho ka sbo ban spung ki chung thong bat ban pha karep karyang titong ya pek kumno ki masih hang ne ki bam plang chiam kini ki masih ki bang iri po snong sior pada kwa ban di masih Ikan kaman rish pun masih nak taban pun di ka ki masih la ne ka ban di ki masih pun la ne ban ri masih ka mon kam kebiade bat kam pila ban wat ke jaka ka bakuloy bat sa ri kum ne kum ba pi dak luksa piro sobat masih kum gide masih bangi labo bangi matang ne tang nak kine ki masih la banyo tim dai tang to mentang an is ka wai kam ti hang ne pila ban pek kumno haki wei ki jaka ki rap da ka ba ki thong ye ki ka ba klam don kam ye khandau rai ki la ban thong ka ba pung ne pek ma. Did you know that in China, people practice both fish farming and rice cultivation simultaneously? In fact, they start by placing rice seeds. Tidak tugur kom kumot pila ban la ek ba paka ba ton ye pek kane ka wai ma. Thought you could grow a plant in a warehouse instead of a field, without sun, without soil. We're doing it, and we're not only doing it on an experimental level. Di mentai pila ban rep klam don kam khandau klam don kam daka babon pila ban rep hayeng lang baki vertical farming kuptong lapan inuk satok tila ban sedang hasinong jong pi nomor mano la ban sedang batla ban hikai la miki way bat ya ka ek ba pile ka ba kong san pila ban po sang ne open chat knang ba kan long ka jing mentoy yo bobon palang hang ne ngi tho kane ka pala pos mangi po open chat yong la ban order ki sembai ding se na pung jerngam kane iam kamut man kasngi ki kam ba pitrai pila ban pos hang ne tang ne la pos kane ka wai bong ha ka dor chispa shiruyang khwai uwei khwai la ban wan khwai do kha hang ne pung jerngam kane ka de ka pung jerngam ka ba don snang jungi ti matang la ban pos khmat jang pi da eksperimen ma pintep ma phiro kano ka bakso dan interest man pos ti man pos ya to bala sna mane ningkong supres kum to ka mi hi hang ne iam to la mi kane la mi ti supres kum to kam adap bai iam ngong kum no mane nga tho hang ne ngong kacing la jongi ban penjerngam biang ban penjerngam biang ya ka saudong saukun kan yarap ya ki pa ban yo ka air khoi
tongin ya persang ban thung no da kideng habaro kijaka balai ban yo sembai deng sawan thiet na pung jerngam iam tu la thong to tilada pla de to kat ya ka ba phimot hapo pen chat jong phi la da pla de play ka ka ko mot phila ban share ya to da ka banyan hang ne invite channel user nyan ko to nang ta sa wan hang ne hapo sa click naw ne copy yo tu la de website jong phi tilada phi share phila ban share po group sakano group tang share mata ska wei na kini group phila ban tho ban tep ya ki jing don kam ha ka ba ya dei bat ka bat ki jing trei ne ki kam ba ro la ban stang shua free na o pen chat ya ki jing tip bat ki jing hi kai ba benya sa nang pe bat pule bha na u ne u web link ti phila tho kom to space yo tu web link jong phi la na website jong phi to ti sasan ti la da mano ki ba page ya to ka web link la na tu channel jong phi kin press kom to komot kan sapau ka to ko ba phi ai jeng tip hak to ka channel anda kila join member la ne kin chu page kum ne kum ba ada pen i ya phi da ka bang batai mene step by step dikane ka dei ka wei ka lat na kum ta bangin kan tiu ya ka yo kon online na mobile kumba ya kiulam ki wei ki breu hakleng sodong ka perthai ka ri jungi lengba jong phiro kan sakeu japrang lada phidon ya ta ka jing tep ban tep ya kine kilat ki bangi hikai te nang ne ka jing matoi ka long ba ning kong yo ki jing tep ki ba thamai ki bangi khat kita ki blockchain technology ka ba ar ki bon ba ki incentive lane ki jing rap lane ki daily kran lane ki kita ki airdrop lane phila man sedang da kita ki airdrop farming hangne ban yo ka pisa free ban yo bai kheng ban ka teu ya ka yo ka jong phi but dai tang ban yo ya pisa free phila ban build ya ka business jong phi hangne phila ban sedang ban sign dor ya ka lawai ka ba pharna jong phi hangne but lengba da ka ne ka open chat channel lengba ka ne ka ICP crypto project phila ban kala long ki hespa but lada phila long ki hespa ld phila ban hikai la mi ki we kumne kum ba hikai mangi mtai phi kane kade ka jing hikai da ka jing snoret da ka jing so e da ka jing so khia ban keteu ya la ka jong kari khasi ban keteu ya la ki jong ki breu tingi ni kai hang ne ki bangi tep bat lada phiro phi tep so bhai kai la mi ki we bat lada baro ki breu jong ki tep phang gi ne ki lat ki ba ka mot kari jongi nang ne skmat kan sakeu phrang ha be dai bat ka yo ka kot te dai lot ka kon rem no mar lengba ki ne ngi ton kam kan nong rem jongi we pu we haka jing em kalong bangi dei ban yo ekta ka jing shngai ka jing em ka jing sok bat ngi dei ban yo bon ka pisa ban yo pha school bhai khon ngi dei ban yo ka bam ka ba kita ki jing bam organic te ladang
long ki babet ki babiang in nom don chan ban yo ya ka bam ko bha ngi hap subam tang ban kedang ti dei halor ka nong rem kam long re ka bha ti knang bangin yo poho ka bam ngin hap trei bha ngin hap ya hikai ba iwe pi iwe but leng ba da kane ko open chat business leng ba da kane channel ngila ban le kita baro tingai pisu thu so bhai like ya kane ka jing hikai subscribe ro but share lam skiway knang babaro kin yatep lada phla join ya po pen chat sele practice the don jing as kali ngan sai kai lada phimpat join so bhai join free don ro ka pizza free nang ne ki ong ka daily kran phin yo man la kasngi tang ba kam dei serta jing em tang support kum ka jing yarap da phla yo bor phin saya hi step hi la ka jong kamram di kane ka dei ka lan bangi pen I shapi ngai piso tho to ublai kan try kan rat onang kar khuya phi bat phinan kyo sprang ha ka yok kot lengba kini ki jing hikai ki bangi pen I ki bangi yalam yamanta tang kan neswa khublai shibon khublai shi hajar ngo